Katu kan nipor hadian bak sarkar jela Meghalaya kalapan bena da ke curfew haki jaka kaput bat kari Bangladesh kata arspa mitar ki jaka badon uziro line haka santerik unailar arjar pusau layo jengtip bak sarkar India kapha partnership ai ban para ki benta dauki terter semok tapur haka pon men kitei ki partnership ai ki lawan poi hanong talang West Gentiles district rengkat ki kali bat ki tiar ki tariale kuman syukudo bak sarkar jela namar ke jingla ban mi ke jinge kenat ke basir khai ha Bangladesh hadien baya ka bor sensar katai gari lakni no de ki bor sipai hadien ke jing eno ka Sheikh Hasina ya ka kam menteri rang badu kala penjeri da ko hukum curfew haki jaka khaput bat ke Bangladesh Mario kubor ba ka Sheikh Hasina kala phet nari Bangladesh ki nong song snong katai gari kila lek men songshit bat wan pedi ya ke jing lek men hadu jan dauki hakapor no phaisngi Henry hapadeng ke jing penjeri curfew layo jing tip baki Bangladeshi de ki spangut ki dong wantul shopod India ban khlong batu mau na wa omngon ka jing pahara de ki bor sipai kalong ban pejnya bana katei ke jingja Bangladesh kala penban bandan ke jing sim kabu ban wanrung syari India lengba ki tei ki jaka Habatien pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya